Kadkot barim jong ying do bar thau ain ka khasil Sutumas District Council KHDC nak seng sain partai United Democratic Party UDP na nongpok sonsi ka kongrona kham dai trengkat kinong kersan kilalai ben penyeso bat ka seng sain partai Indian National Congress hak jelang wala pelong ha Indo Stadium nongpo hakani jelang penyang buram ya ka kongrona lai don langru da kinong ilam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee bahkan thup uba Vincent H Pala President uba pensingai NCM Working President bat kiwi Golong kecil sisa, baru sikat tungan dan haka, UDP. Dan rey umbang laong tentang akapor kebangami. Cidon hi, daw bakalo kane, biar abayar rey ya tukun hi, abateri pun ya tukun, abayar rey duna ya duna. De rey haka politics nga terai kampung pula, naga bentang jona. Dan ni wat naga bentang jona usiti ya balik bangin. Ya pek kan ya mi hakano ka party dan ni hakano ka kanpun ka pa kamsuk na ka bentang ka jumi ka pan kamlong convenient mo ngana ko nong ko hi ka banga shem ka ka banga love ka banga experience ka long ba nga rem shirem ha ka party congress om ha ki party bat ngai hi ba kapo nong ko hi like ni ki a party don da ki pat hadin banga sau bana ka UDP ngam hi don chance yu ya ka bangan yo ban yele namar ngadang kun ganong yele ka ngam pat susai ngadang don i ka ban siem ka ban sekri ki paitan dina kan ka daw ka party congress ka wan ban sepat ya kan ka jing trei lang ko ye ya ka ba ka chance le ka ya hap ka ta ka jing kwa ka chona dina kan ka daw ni chonya ka ka party da ka jing tu bangar ban yele election kan ka jing ular ka jong ban ong ba la da pi wan ka party jogi ni kloi ban ai ka tiket ban yele ka election ya